Uwei u samla ba 23 snem ka rta u la hap hapoh ka riat bah riat san jong ka thaiñ Mawmluh Sohra ha ka jingïalehkai sngewbha bad uwei u paralok hynne ka janmiet Sngi U Blei. Katkum ka khubor pulit, une u samla u kyrteng u Bankynmaw Lyngdoh Mairang, uba shong ba sah ha Nongmynsong bad uba trei hapoh ka Pala Resort. Ki pulit ki la ïathuh ba une u samla u la leit kai bad uwei u paralok da ka thuk thuk sha kane ka jaka jngohkai ba la tip kum ka 100 Waterfalls Camping Site. Ki ïathuh ba une u samla u la hap shapoh kane ka riat ha ka por ba u dang leit pynjhieh. Ïa kane ka jingjia la pyntip marmar sha ki pulit da ki briew kiba don ha kane ka jaka jngohkai. Ki pulit ki la poi sha kane ka jaka mynta bad ki dang pynkhreh ïa ki tum ki tam ban hiar shapoh kane ka riat bad ban sei ïa ka met jong une u samla. Ïa ka khubor ba kham bniah yn sa ai kham shibit. Hajong. Hajong. Hajong.